Kabuk Pales Kawanra Shapi, Yaka Kodyara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pynkhreh Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum Ka MCS, MPS, Bat QA ki Allied Services. Kat Kum Ka Syllabus, But to my tam, Jong Ke MPAC, Araja R4R. Pila Ban Yo ïaka, Na Kitukan Kot Paro Hashilong. Balang Presbyterian Mawtari Myrdon kala Pynkhreh shaid ban pdiang ye jingïaseng revoi Synod ka bakhat saw ka ban sedang nadu ka khat pratarik mentau benai hakashnong Mawtari Myrdon hari boy. Nakaliang UMLA ka Umsning constituency uba Jason Sauk me Maulong rengkat ki officer nakatanat PWD PHE kinongilam shnong bat kinongilam balang mantagasngi kilalit banjurip ya kilenti ki singking bat kijing Pynkhreh penkrum kijing non kam baro kenang bagatai jingïaseng kan long ka basyongkun bat ka baya ya erenti khamtam ki surok bat ka umbam umdi ban pensuk ya kinonglet jingïaseng. Habakren syaki lat batai kubor mentagasngi nakaliang jong uba Jason Saukme Maulong ulaong ban nakaliang jong ulalit banjurip ya kajing Pynkhreh ya ketai jingïaseng ban pentikna babaro ki kam ki jam kilong ki biya ya renti khamtam ki lenti ki singking ba kajing Pynkhreh ban penbhai ki surok kadang ya syasha padang sa kumba shita yo shua ban poi ketai jingïaseng nakaliang jong ula penpauru kajing Saukmen ka bakraw ban yo I bagakam kalaya syasha bat ai kajing kublei ya ki kontraktor ki bala treshitom man penbiang ye ki kam ki jam wat la kapor kala thmit bat ha katai kasngi nakaliang jong ulai rap ru da kapisa shakipai riungai ha katai ka balang uba bisha nong plang rangba shnong katai ka shnong ula penpau ko jing Saukmen ka bakraw halo ka jing shimkhia UMLA bat kumjuru ki kontraktor ban pendep ye ka kam ka jam ban Pynkhreh ya katai ka jingïaseng Synod. Sekian artikel nakaliang jonga yo banwan hakani ka shnong Mawtari bagi yo ban pdiang hakani ka Synod banlong haw ni tayo banwan ti kakam kalaya syakamat ni don lang hangni I rong ba shnong I don lang hangi ki memesan ki reu rong ba brofek don lang ne bagi don ki officers ne ki department PW PHE ki department ki repair abagi yo banwan jungwa ban penbiang hakani ka Synod banlong ni tayo ye ne dum nem step ni laya kendo ban ka balang hi berapa di layo ban skap ban skau di shan ban layo ban peluan dore kata lu balang di kabarang kang do ban pengiman sini kata nu long bang yo ban pe kiliti singkin di haba hi yo ban pe kiliti singkin ka department la tristom hadu kata ba hini surok berkat layo penyong ban penyang daga department PHE du haman gitu yang layo penbiang ini nganget bah kan di Synod bah ban pelong kan di Mawtari Myrdon kan di Synod ban jam lupa pe baru ki bah mah bawan keleng ki delegate so keleng ayo ban pe khambha la yo ban tri khambha pe khambnya te nganget bah di ita hi kan ka step ni don kan ni bani one inspection kan di Synod kan lupa to yo pora ka madan ya ka chika ka rachna ya ka pandang ka banta ka jingïaseng Synod ka banwa tinakliang jong kachnong pau kajing singungu yai MLA badon burom jongi bala don batni barbor na kabanta kajing Pynkhreh jongi ya kana kajing Synod tingidap na gamin sim kajing singaw kemen kajing singungu ba nang mi khmat jongi ila trash tom na kabanta ban yarap ya ka balang ba kachnong ka jongi ne knang ba kana kajing Synod kan long ka job ni ai kublei ru ne ya ki officer na ki department of repair na PWD kumjuru ki PHE ki bala trash tom lang na ka benta ka jingbit jingbiang jong kana ka jing Pynkhreh jongi ya kana ka jingïaseng Synod tena kalian ka chnong bat ka balang ni ai kublei ru ya ki kontraktor ki bala ya trash tom lang na ka benta ban penbit penbiang ya ki lenti ki singkin ki ka umbam umdi na ai kublei kilum lang ki baro kublei don rengkat bapi na ka benta ka jingïaseng tilang jongpi na ka benta ka balang bekasnong ka jongi an kublei